haganegi ukrish Bakhuid tongin duai nagabinda ba generous warlapi badkong biarlin nongkentri nagabinda kajingkorku ke ingasen tuai nabinda ke ingasen jong kong pring ba kinyo kajingkoi jingkia barashi tuai nabinda badap hun lingdo ba kadega Sngi ka mindaga Sngi iduai nabinda Christina Nomput ba idon hapdeng jim pangajing shiton iduai nabinda Janet Karkongor badon hapdeng jim pangajing shiton banyo jingkoi jingkia iduai nabinda Ferran Louis Sumer barake Sngi ka mindaga Sngi bat kimigi pa jongki iduai ro nabinda Josea Karbani banyo ikajingkoi jingkia Duai nabinda Bibiana Paryong bad brostarling koi bad kendai ngut kikun kamda me nagabindai Bibiana Paryong badon kajimpang Duai ro nabinda kajing jatai bam jikut minsian jong broston lingkoi bad Rejoy Paryong bad Austin Paryong Wise Ramos point number type line. Song huyau jisu haganega step nagabinda baraka jingaye kaba udang te se halu jongi giduairu nagabinda baraki bapangi bashitam hapadeng jongi baga bor jisu nang kiar halu jongi bantu pin khoi yaki susundon giduairu nagabinda baro ki nurses ki batreha ki hospital ba pair namar binda kasni kadeka international nurses day ki batre ha ki hospital ki bayarap yaki bapang iduai na benda baro ki baran haki inga sem jongi ngi IT ki baro na benda ka jing shakri ba hok chonki ban penim ya ga jingim chonki ve iduai na benda baro ki sister baro ki batre kum ki doctor baro ngi nang IT ki iduai na benda sister mariet badon bat giru long nurse ba ka bor jong jisu nang trai kam halo jongiru ha kerteng uppa barukon Barumen Sriyam Bakhuid Kajinga e jangu Trai jangu Jesu Christ Bat kajingi jangu blay Lem bat kajinga silak jangu men Sriyam Bakhuid Kindon Rengkat bat pi barro Ko himmen ko para Tongin sangesh port ben kuslai halaki donur Kamen Sriyam halor ki pop baro ki bangilele Ba kaktinu blay kapin gan mau yengi Bau Jesu ulawan banay jingim yengi Jesu ulang nangap lamborot baba banginang duai ba Jesu nang yada sumari ngi katbangi ngop haka pop katbangi tur rumah nakalindi badai banyaid lese haka jingim jongi bonsin ila pensosi yaw Jesu nangap lamborot baba jongi haka bale ki kam kaba kampo bad lemba ka jimur jimbarkat bad ka jingkaran kana ka jing sngo jongi ki kam ki jambaro
Jesu be it map yangi site kud yangi na baro ki pop ki bangi lale nga pla how blade but on board baro but happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jing prakhat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle para janga da ka jingle para janga da ka jingle palat bakrab e janga namar kata karpad ya kamaria Bakhuid kabayasa kateizoti ya ki angel bat kiri koin bat ya pi ko himen ko para banduwai nagabinda janga how Trai ublay jangi ublay badan bor baro ni sune yangi padandala mapi ki pop jangi unilam yangi shaka jingi mbam jikut ni duwai nagabinda baru ki bapang ki bashitam nadu ki kulung kina hadu ki bap ki batemen ki batiapa ki hospital ki batiapa haying ai ke jinge snega chung jisunang hiar halo jungki ni duwai ru nagabinda baru ki nurses ki batre ha ki hospital baper ha ki dispensary ki ba yarap ya ki bapang ban light na ki jimpang ni duwai na binda baru ki sister Iduai na binda baro ki badon binda ha kene ka kam pin koit ya ki bapa. Ko blay ko jingshai bajanai jongi bala kerko ubala ai hangihi bandrake ya ki jingmaya Paskha hangne haparte. To pelong yengi karpat bangin kemen ha ka jimpura janga jinga e jamme junom kalam kod. Dau Trai Taïew Jesu Kristu kun jame uba im basen sha rengkat badme haga jingelong kawe jeng mensim Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kajing pulih nakikam joki apostol Hakito ki Sngi ki apostol bat ki para banget ki ba hajudia ki layo Sngi ba ki gentle ru ki layo pediang ya kaktin ublay. Henry haba u Petrus ulalet sha Jerusalem kito ki ba kershan ya kajing ot share ki la kem daw ya u ki ong balai pilet sha ki Mawkhlam ot share bat pi ya bam bat ki. Kumta u Petrus ulabatai haki nadong shadong ya kata kabala jia naduk basdang. Ngaladon haka nong ba jopa, bat ngadang duai, bat haka jinglong rengai, ngalayoi ya ka jingyoi pau, bawan hier ke re ka e, kaba ikum ka jan reben, kaba he. Balapin hier ya ka na beneng, na ki tuduk barok saudong sauteli. Bat kalahier hanga, haba ngalapet binyak ya ka, ya ngalayoi ya kimarat sau kejat bat kimarat klau ki kenja bapar bat kisim jong kasun nang ta ngalayo sngew ya kasur ka baong hanga yang jot ko Petrus to penyap bat to bam henry ngalaong dalileru ko Trai na ba ka jingbam jakle ni bam khoit kampar jurung hak ka shintur jonga henry kata kasur kalakren biang na beneng ya kata kaba ublay ulapan kuj pimday banyaw kabom kuj kani kala jialay sin bat nang ta laring biang ya kabaro kawe syabeneng hakatahi ka klipmat laingut kirangba kibala pa syanga nak Kaisaria
kilapoi hakaying bangasa. Te umensim ulaong yanga banlej bat ki klem dapin yapher. Ki kine hinreu ngut ki para bangej ru kilalej rengkat bat nga. Bat ngi layalej barok syaying jong uta ubreu. Une ulayatu hangi kumno ulayoi ya u angel ubayang haying jong ubat jong bat ubaong ha u. Tupa breu sya jopa bat tuwan yalam ya u Simon ya ubalakot u Petrus. Un penbena hapi ya ka kubor da ka baen sa perlaj im ya pi. Mapi bat kaying kasem jong pi barok kawe bat haba ngala sedang ban keren uminsim Bakhuid ulawan hiar halor jong ki hakajuk karukom kaba ulawan halor jong nga mensua. Nangta ngalaken mau ya kiktin jong utrai kumno ba ulaong. Uyo anis ula penbaptis da ka henrei unsa penbaptis ya pi da uminsim Bakhuid. Tilada ublei ula ai kajuk kajing ai ha ki kumba ula ai hangi habang ilanget ha utrai Jisu Kris. Tengi day u eken ban khang ya ublei. Enda kila yo sneu ya kane kila dunia bat kila yaro ya ublei da kabaong. Te haki gentle ru ublei ula ai ya kalat ban kela jingmut sya ka jingim. Kaktin jong utrai. Isomo yaule. Asam sapu a mabar nyospa arpulan. Nyospa
O Trai undon reng kat bat pim. Ka jimpule na ka gospel Bakhuid kat kumuya anis. O Jesu la ong. Shisha nga ong happy. Uta ubamrung hapo kasem lamborot na jingkang. Henry ubakiw na kawaipat kalindi. Uta ubriyo ulong unong tu bardo nong lute. Ubriyo ubarung na jingkang ulong unong sharay jangki lamborot. Unangap jingkang upli yau. Kilamborot kisngap ia kasur jangu. Badu kot ialah kilamborot daka kerteng. Badu yalam ia ki syabar. Enda uyalam baro syabar ialah ki jong. Uyad hakama jongki. Bad kilamborot ki bud yawu. Nemar kisngautu ia kasur jangu. Yau mender kinom bud. Henry kin pet ia pet impin banawu. Namar kim snutu ya kasur jongki mender. U Jesu la pendon kam haki ya kane ka power. Henry kim snutu ya kata kaba ula kren haki. Kumda u Jesu la ong biang haki. Shisha nga ong happy. Ngalong ka jingkang jongka sem lamborot. Baro ki bala wan hashua jonga kilong kinong tu bat kinong lute. Henry kilamborot kim shashkor yaki. Ngalong ke jingkang. Jar ba wandrung danga un light im. Un wandrung bat un mi shabar. Bat un yo bang haki daw langni. Unong tu uwan tang bantu. Ban peniap bat ban pendo. Ngalawan bakindup yo jingim. Bat kinyo kerhai yaka. Ka gospel jong utrai. Ko himen ko para bayid ha utrai Jesus Christ. Haga gospel mindakas ngi Jesus hikayangi ba ulong unongap lamborot baba. Baulong ka jingkang bad lada ngi yarung bad yami lempa kane ka jingkang nginyo iya ka jingim bad ka jingim kabapura ka jingim jangi baro ka pensyong nongrim halor ujisu bad halor ka jimpenya jangu halor ka jingim jangu bad ngide ban sautu Kaba ngistang ban iay rengkat badu Jesu ngila banay jingim iyaki way. Minta kas ngi kamdam lele. Kaparte baro kaway karake iyaka International Nurses Day. Baro kaparte kakinmaw id bat ki duway nagabenda ki nurses. Nama klam ki nurses nginum yo jingim. Palat iyaki doctor. Kide ki nurses ki sumar ya ki bapang ha ki hospital. Namar ki doctor ki wan tenteng ban pet ya ki bapang ne ki ay dawai. Henry kide ki jing sumar jongki kapelong ya ki bapang ban koit kloy. Bad kaperte kabu ya ka International Nurses Day da ka bakin ma burom ya ka Florence Nightingale. Florence Nightingale kalong kabat Trai shitom ban penim ia ki briu kamda me ia ki to ki bela shamong hakat temah. Bad kala pelud ia ka por ia ka jingim jongga ban penim buon ki briu na ki jimpang na ki jing shitom na ka jingmong paper. Bad kala iti ia ka jingim ha ka ba shakri ia ki bapang ki ba shitom. Ban ken mau ia ka namar minda ka sngi kadai ka sngi ka jongga Bad ban kinmau iya ka kalaburu artat ya baro ki nurses ha ka jingduwai jongga pertei. Bad ngidon kam ban sautu habang ibu ba kaneka International Nurses Day kai ga jingdumu jong kaneka jingrake ya kaneka sngi buram naga benda ki nurses kalom de lempa ki nurses bun ki brio ki jingim ngitip
kide ki nurses ki ra e ki kelum haba ki longomi ki leish ki hospital ban kha ki kun de maki le se hakikti jonki hi ki kelum ki wansha kane ka partai bad ki haba ngi leish ki hospital kide ki nurses ki sumari ngi kaba mod ki don ka mensiam ban penim ya ka jingim kim don ka mensiam ban penjot ka gospel minda kasngi ka karen ya kane ujisu u wan banai jingim ka jingim kaba pura habangi pang habangi shitam habangi snauta lord ka jing sumar jong ki nurses but ki hospital but ki doctor ngidang iyo jingim bia but minda ujisu ulong ubatre ha ka jingim jongi iwai pa iwai ujisu tre lemba ki bruyu ha ka ne ka partai minda ni iwai pa iwai ni deban kerlalong ka jingkang haying ka sem jongi ni deban long ka jingkang but ngi rum but ngi miru lemba ka jingkang don bon ki jingpuson halor ka ne ka pang ladang is ngawutu ujisu ulong ka jingkang jang ka ying jongi nginum la ban pinrung eye ke basini ha ka jingem jongi shumodur lada ujisu ap yaka jingkang jang ka ying jongi hadu katno ngiting ban pinrung eye ke basini lese shumodur lada ki bait batoin jongi ne imei pa jongi ne ki ba khalor jongi kiyang hakamat jongi ne hakano kana ka jingkang le se jingkang jongi mane ke jingkang jongi ying jongi ngimnu shuban wanra eye ka basiniu ladangi wanra eye ngi persham ban buria kane ne ngi bretno haka juka dur ngi deben mudur ko himmen ko para ladau jisu udang iyang haka jingkang jonga jingem jongi ngimla satya ban penrung eye kabasiniyo na markin ngiting ngilarain bat ngi buram hakaju kapor kumbang ngi buram ki kimiki pa ngim nushu ban le eye kabasiniyo hakamat ki kimiki pa ngim nushu ban le kano ka kamsiniyo hakamat ki bahalor ngim nushu ban kran eye kabasiniyo hakamat ki miki pa ne ki bahalor ngim nushu ban pinjab buram yano hakamat ki miki pa ne ki bahalor ladau jisu ulom kata ka jingkang ngide bandon ka jingting borom ngide bandon ka jingi de ka ba palat ka ba pelong yangi ban kiar na kano ka jingsinio ladang idon kane ka jingsautu nginjin dala kerlalong ki kun ki Bakhuid minchuang ishai to hakamat ki ying jongi ujisu long kinra jong ki ying jongi ngishai to haki slipper but ngi bu but ki slip ngi bu ne kino ki jingtong ngi shait bu kabamut lemba kane ka jing sautu jongu jisu ngem nutshu ban le kano ka kam lada ngi to haki ying jongi jisu long kinra jonga jingim ne jisu long jingkang jonga ne ki ying ngi ting ngi perkat arsin ban im haka jingim kabasiniu ngi traishitam ban penku idealade ngi traishitam ban kindiu yau jisu haka jingim jongi ngi traishitam banum krane ye kabasiniu hayeng jongi ngi traishitam ban manum le kano ka kamsiniu haka ta ki yeng andre bonsin mindang yo yayu waladau jisu ulong ka jingkang jong ka jingim jongi bat ki ying jongi ha kita ki ying jongi ngi lek bun gi kam suniu kam dam lele ha kene ka por ngi karku ying bun stin ngi pengreb ha kas ngi karku ying henda ladep ka karku ying ngi leit pai biang sha kita ki jinglong ka basiniu ngi khalat na dong shadong lemba ka jingkar ku ying ngi la pensyong nongrim jisu ngila tung yau jisu ban ngila pinap yau jisu ha ke jingkang jong ke jingim jongi ke jingkang jong ki ying jongi henre hadin kane ngile bun sini ki kam siniu kane kalong ke jinglong arsap jong ke jingim jongi ban habau jisu la ong ngala wan ban ai jingim ke jingim ka bapura bun sin ngi ki kristan ngi don kam ban puson ngila yo pediang ka jingim henre ke jingim jongi kambat long ka bapura bale kambat long ka bapura
haki kam ki jam jongi ngilaban sautu ka jingim jongi kambat long ka bapura haki jingkran kana jongi ngi sautu ngimbat long ki bapura haki jingede jongi bat ki himmen ki para haki ingasem jongi ngi sautu ngimbat long ki bapura wan ladau jisu terwa hangi yaka jingim ka bapura ngilong kristan kawe ke liang Henry ngimbat pidiang pura yau jisu namar kane ka daw omdon jim pura jong ka jingim haka akor ka burom jongi haki kran gi khana jongi haka jingade jongi bat ki para briu pinban ngi kinte kintait no ya kane ka jingim jongu jisu ko himmen ko para kadbangi puson halor kane ka panga bau jisu hikai yangi ngi don kham ban penim ya ka jingim jongi ve ngi de ban penim ya ka jingim jongi be ba toin jongi haki inga sem ngide ben kendo ive pat bang indup la ben kershan ya ke jingim kat bangi kenmau ya ki International Nurses Day ba ngi duai naga binda jonki kalam gi nurses ngim don jingim kalam gi hospital ngim don jingim habang yo ke jimpang ke jingshitam bad ngi de ben kindiu ya ki nurses baro minta kas ngi ha ke jing duai jongi nama don bon ki nurses ki tre kalam dawa ya ka bainong por meet but por sngi ki koloi ban tre ban penim jingim namar ngiyo i haki nurses ya ka jingim bapura ka jingisene ka jim perkatlem ka jing snawlem ya ka jingaiti ya ka jingim ya ka por jongki naga benta ka jingim naga benta ban penim ya ka jingim ngiduai ba mangi ivei pa iveiro ngidon kane ka benta ha ka jingim jongi badu jisu ban penim ya ka jingim ban pinpura ya ka jingim haki inga sem jongi haka imlang salang jongi ngimde banlong ki ba penjot ya ka jingim hendre ngide banlong ri sumar ya ka jingim jongi vai ngiduai na ka benta kane ka jinga e ka bau jisu terwa hangi jisu be id karku kardo yangi karku kardo ya bahar ki brio badon benta ban penim ya ga jingim jongi be ki vai kam dame ki bapang ki bashitam ngi duai minda gas ngi naga benta ki nurses barro bakin yo ban kemensiam ban shakri shushu hapadeng ki jingdo jingarmen ki jing talot ki jing tunai ki jing siu kinang tre naga benta ban penim ya ga jingim jongi vi ki vai ai bakin long ki ba yasrim badu kris bawan ai jingim kabapura ko jisu karku kardo yangiru ba haking ka semjongi ngilaban kindiu ivei pad da kababud bachashkor ya ka surjame enyaro ya utrai jisu kris ko himen ko parato ngin plai ka jinget ka jongi nganget how play pa badan bor baro tao ka bening barkatindao badhau jisu kristo pun amarwe jamu utrai jongi yao bela pun namin swim Bakhuid yao bela kan ka maria teisoti yao bela shale bein po pondios pilatus la sanar panayavu la yap la tep yavu la khiasha ki beya ha ka sngi ka balai la mi padne ki beya la kiusha bening ushangsha ka monu play pa badan bor baro nang tao inwan pat ban bishari ki bayim bat ki bayap ngangeit how mensiam Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jingya sila ki rikoid ha ka jimap yaki pop ha ka jimmi pat ka do da ka jingim bam chikot amen Nomor Laispa New Pudrio. Laispa New Pudrio. Go
Toya duai ko himen ko para baka jingkiria janga berjampi kallang ke pediang hun hau blai upa badon bor baro Trai pedang jingkinya lagi di jompi nak kita kacing roh kurang kacing jompu kacing untuk yang ini berkepala aku jompu baru kawai. Top pediang ko trai ngikar pat ya ki jing terwa janga balang jamme kabarsa kemen pat kumba mela ai haka ya ka dau jam kat kanega jing kemen kumdaru to ai ya uso janga jing kemen bam jikut dau kris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengkad bat pim Ringkat berbiru. to kentiu ya laki tonut Ini kentiu ki shau trai. tongin aingu ya utrai ublai jangim Kasong hok berkadai. dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadeti jongi bat kajim penim yangi haki por baro benyaro yame ko kenran henre kamdam hakene kapor benyaro pindon buram shushu yame naba yawu kresu kun lambro paskha jongi lakinia namar habala pindo yaka barim la taut mai yaka prate kabala jot la pra bad yaka jingim jongi la penba biang hawu kris namar kata habala dap mia daka jingkamen paska ka prate baro kawai karsa daka jingero yame ki bor beningru bat ki kinhun angel ki ruwai lang yaka jingruwai janga buram jame bat ki ya pen bana kalem sange. Himen ko para tongin trang nagabenta ka jingdap jongamen siem Bakhuid halo jongi baro babara mangi ngilong ke penim ya ka jingim ya iti baro ki nurses how jisu bakin dupla ban penim bon ki jingim lemba ka jing shakri ba hok jongi dashisha melong Bakhuid ko trai ka temei jong ka jing Bakhuid baro Namar katangi karpadi me to pen Bakhuid pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen siem jame kum ka jer halo jangki bakin khalalong yangi kamet bargas nam jango trai jangi u Jesus Christ haga por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jing sha shitam ula shim ya upu bada ka ba aingu yame ula kedia yavu badula ai halagi sinran u ong to shim bato bam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka ba naiti na ka benda jompi Hagaju keru kamendala le bam ulashim ya ka kuri badda ka baingo biang yame ula ayaka halage sinran u ong to shimbat dina kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga
jang ka jutang batimai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jambi ba naga benda ki babun naga benda ka jimap igi pop to le ya kane ban kan mau iangam Kosnam bakardor jangu Christ to pen koid yangi pen koid ya men siam hadim pen koid pen kia ya ki bapang gi bashitam barra ya da yangi nau bamen na ki klam Kajimaya jongka jinget Namar kata ngi ke ba pen menda ya gajingia bad gajimmi pa jangu ngi tarwa hame ko Taïew po janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem namar melanyo yangi ki babit banyang hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas ngeverit ngi karpadia me bangi ke bayo benda hakamet bad gasnamu kris ngillong ke bela penya tali kawai da omen siyam Bakhuid takan mau ko Taïew ka balang jamme kabala Priang hasatala ka perthe but the penjana yaka haga jingit rengkat badu ulio bakat sa upaba koi jangi wilbet marvenu bishop jangi but baru ki lingdo takan mau lemro ya ki himen ki parashin rang bat kinde ki bela yoti ada ka bakarmen ya ga jimmi pat but ya baru ki bela klat no haga jingi sune jamme top diang ya ki shaga jingsha ka kama jamme to yisune yangi baru yangi karpad yame Barengkat bat ka Maria te soti Bakhuid ka kami jango balai. Who Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid. Francis disease Bakhuid but baro ki rikuid ki bela pensumhaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit ben yo bin dalem ha ka jingim bam jikut. But bangini Robert pendon buramia me da ukun jamme o Jesus Christ. Dawu lembadu badhawu kallong hamayu blayu pa badon bor haga jingelong kawe jung men sim Bakhuid barro kaburam bad ka jingero junom la junom Amen. Kohimen kopara tongin duwai nagabinda baro ki jingdon kam jungi nginai tia ki bapangi bashitam baro ngai tia ki kulung kinna baro ki pang ki bashitam ki bati aki hospital Iduai nagabinda barak nurses ba kindup laban shakri shirahem nagabinda ban penim bongi minsiam bongi jingim jangi brio bapang ki bashitam kopa jangim ba habening kalong ka Bakhuid kerteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kendau kumba habening to ay ang iminda ka jimbam jangi ka bahala kasni batamap ingi rengkhang jangi Kumbangirong imap ikabales niyo yangi. Badwatelam yangi siya ka jimpen shoy. And ray taplahit yangi nakabasiniyo. Top light yangi ngi karpart ko Trai na gijing siniyo barra. Haga jing spoon jamme to ay jing suk jing sign hagis ngi jangi. Krambada ka jingarap ka jingis ne jamme. Ngi light bara bo na ka pop. Bad ngi niyo jingada na gijing jinjar barra. Kadbang idang ap kemelendi ya ka jingkarmen Bakhuid. But ka jingwan pa jungunong penim jangi o Jesus Christ. Namar ka jume kalong kaima ka jume ka bor ka ulam shalom la shalom. Ko Trai Jesus Christ mayu bala ong ha ki apostol jame ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga I happy. Wat pe de ki pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jame. Bad ha ka jing spoon jame. Tai ha ka ya ka jingsuk bad ka jingatale kawe kat kum ka mon jame. Mame uba im pada basensya junom la junom Amen. ka jingsuk Trai kandon barabo rengka bat pim Rengka dap da ka jingido Christ to ngini ingu markelia. Kukun lamro tupe Begit ipo
Hakumi ukun lambro jungo blay. Hakumi bakit daga pop junga partay. Sukito ke bala kor jaga jingawai jungo kun lambro. Trai Jesu nangai jingim melawan banai jingim kabapura bad melakwa bang baro mangi ngirung lembaga jingkang jame ko Jesu lembaga ng Eucharist Bakhuid lembaga communion mensiam lembaga communion Bakhuid melapindrung ingi lembaga jingkang bad melongga jingkang jaga jingim jagi karko kardoy yangi bangin kian na ke baro ki basimiyo Bangin imbya ka jingim ka Bakhuid Bangin penroya ka jingim hapo jangi Bangin penroya ka jinga eja me hapo jangi Bangin duk laban chikri hok yame Bangin duk laban penim ya ka jingim jangi ve Barkamda me hagene ka Sngi Kadangi kin maaburam ya baro ginirsus Kiba treasure hem nagabindaban penim ya ka jingim Iyaiti ya ki hagak teja me Menang penkalain shesho ya kak teja ki Ya ka pensiyam jangi Ben Trai nagabinda ka jingim jangi ve Ben slay yangi ko Jesus Ben koy ben kiaro ya ke bapang ke bashitam ke badon batni ke badon hagi ko hospital ke batia hagi ICU ke batia hayeng jangi ben ben kalain ya ke baba ben ang kner la kak teja me halo jangi baba ben ben kalain ka te ke ja jangi
Menam ben kalai ni ka men siam jeng. Menam ben kalai ni ka met ka part baro ka we. Kargo ka trai, ben koi ka trai. Ai bori ki ko Jesu. Le kambala halo jengi ko Jesu minta. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 la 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 la. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. To nginia tuwai to peit daga jing spoon ya upai jame ko trai ngi karpar but to ai baki tu ya ki ba melamon ban pendimai daga jimaya bam jikut kinyo ya ka jimmi pat sha ka jimbam yapshu jangado balamang nagabinda kaburom dau Chris utrai jangim amen ituai nagabinda ka jing tumu jangu Bakhuid Giduairu nagabinda ka jimpin jempura baka bor Jesu kan Trai halo jangi how news dem jubilee koppa uba happening to ai baka jinge ba mela ai hangi how kun jamme u Jesu Christ u himmen jangi but baka tilli ding janga jingi spoon kan klang haki donu jangi dau men siam Bakhuid kan kersiu biang hangi ya ka jingkarmen bala kerku nagabinda ka jingwan janga hima jamme to ai baka jinga e jamme kan pen karla dur yangi shagi nonglur lengka bamju shang tai ban bet yagi simbai janga gospel to ai baki tu ki simbai kan pen karla dur na shapo yaga jait ben riu badia ka parthe mariang baroka we aga jinka me lendi batikana yaga beneng batimai bad ka parthe batimai haba enda yagi bor jango bamen la wengno kaburom jamme kan ting shine junam to ai baga jingai e janga jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim janga jingkarmen yaga jingang nud yaki tiar jingkan show happening ai bakata ga ju ka jinga e kan sa priang yaga jingkamen ba jingsuk jungunang sius pa jongi satala ka parthe shame ko ble jongi bala karku junam kalonga buram ba ka jingaro junam amen koppa jongim ba happening kalong ka Bakhuid kerteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kendau kum ba happening to ayang iminta ka jimbam jeng ka bahala kasu patamap ingi kereng khang jeng kumbangi rungi map iga beles new yangi badwa delam yangi shaka jimpan shoy hanrai to polite yangi na ka bas new amen kublai khomaria kabadap ta ka jingae utrai dun bet pa la kar khuye pa na te kinte palagar kuya sopo jumpa Jesu komaria Bakhuid komi jong play duaina binta jong iginom pop minda ba ka porka jingiap jongi amen kaburom haupa do kun bar men sim Bakhuid kumba kalalang ka pamining kong kumju minda para por junom la junom amen utrai undon rengka bat pim blebaden bor baron kar kuya uppa barukon bar men sim Bakhuid ya lesuk ban pen bana ka kubar babha jong utrai da ka jingim ka jompi hallelujah hallelujah Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Membar kendai pusat.
kuram apa berkun mensim Bakhuid ba long ba maniko jum ta berabo junam la junam amen. Enyero Trai Jesus Christ junam la junam.